ki kali sarkar ki bala penyeng ha ka jaka set kali basngan kila sha thang ha ki runar ha ka mit sngi pale na lor ka jing sha kawang petrol bomb ha ki laitali ki jaka ki ba ha phapo ka jing khmi ka Nongsten police station kawai ka Mahendra Marshal Max badan unambar ML not iway sau iway lai not ka ba penyeng ha office video Nongsten mat ka Maruti Gypsy ML not iway hinriu khandai hinriu lai ba penyeng ha IB PWD Nongsten kila sha thang hadu de ingkhang kat kum ka khubor pulit la yatho bakala dan ro ka jing kawang petrol bomb ya ka office SE PWD hamau khlam nong pendeng Henry dan bak ba ka jing julor ka long ka barin ka skylight kala julor mulumala ba deda ka jing mi kloi uchau kidar lala bante la kam ya ka ding shuwa bakan pen julor kloi Kia Thoru Bo Assistant Commissioner Mountain Road Civil Subdivision Dr. L. Pochna ula pentip baka office to STO Mountain Road Civil Subdivision kala sha kawang petrol bomb haki runar haka miet ski palai la pentip baya kani ka jingja la lapda uchau kidar haka step si thodiang bat ka jingjulor ka longtang ya ka jingkhangyet bat ki shuki kipulet kila yo pediang ya ka ejahar halor kini ki jingja bat ka jing toket menta kala ya chakhamat ban lap dian ya ki brio ki badan kiti